sa isin pan ngai khublei phi ni sngi ha ka teng ju cheese press kalong ko por ko comment sa isin pan man yo ban wan shu feeling bag ni ka program but sam ni ka ktien ka chong play but nga so puro mi phi we ki ba plate por ban snga bi ka ting ka chong play nga skwa badong khublei shi wo ni ka por ju ka snap ka chong phi ka ktien ka chong play ngi scam ha pagi ai jaka ka ktien ka chong play ka ktien hi ka chong play kalong ka bor ka ching em chong ka chong phi ktien ka chong play kalong ka daw bangin khia kran met sim ching maching perkhan habangi ai jakai ga kting ka chung play ka pli ka ching khang ba u play u yo ban le ki kamba ka ching im chu phi bat ka ying ka sem ka chung phi ban nga tips kembo soitan unom don bor shu ga ching im chu phi haba phi nge ya ka kular chu ka ktin ka chung play ani ka sngi ka ban pen kan mai phi ka ktin ka chung play ka ba u play ong kum ni nga ye phi lingba ka chiti baning kong petrons kulong ba san de khot ba nyum Bret how try ka jingkhuslai ka jongpi baro na ba un sumar sukher mo u so phang jongpi na ka daw shu Bret no ka jingkhuslai ka jongpi baro how try mar ngi don u try u ba ki 8 kilo ki bala a o ula te ban le ki kamba ha ka jing im jongpi ba ka hing ka jongpi phila khuslai plan am tai kurim jongpi phiting phi shap ting hadu ba ka jingkhuslai ka plong phi ba phi Artin, pi shapting, pi ritmen sim, pi du tia du dem nam ta jong i, pi sosi sa. Nagadao, i ka jing khuslai ka jong pi, ki kurim jong pi, Bret no how try. Pi la khuslai plan ki kun ka jong pi ru, pi ting nam ta yo Jaka i ka basniu. Pi ting haba ki mi shabar ki lech ai, pi shapting nam ta ka lawe ka jong ki, ya kata ka jing khuslai ka jong pi nam ta ki kun ka jong pi ru, Bret how try. Pi la khuslai plan nam ta ka pisa ru, ka ego pin pendap. Ia ka jing non kam juga ying ka sem ka jong phi kumru bi pendap iki khon kumru bi pendap ia ka jing non kam jong ka jing im jong phi ka ying ka jong phi ya ka jing khuslai ro Bret how try phila khuslai plan tu ka kam ka jong phi ru kumnu kan roi kan man bhag kita ki ek jing khuslai Bret how try phila khuslai plan unta ka lawe ka jong phi hadu pagar ka jing khuslai ka la long phi ba phin shapting phi do jing kermen ya Bret how try ka jing khuslai ka jong phi dan ki khna school ki students ki ba khuslai plan nam ta jing puli nam ta ka kumru bi phin pass ka jing puli ya ka jing khuslai ru Bret how try le se phila khuslai shi bon ki aka phila khuslai pi khuslai am ka jing kot jing khia ka met ka jong phi kumru bi phin kot phin khia ya ka taru Bret how try ka bible hi ka khot Bret how try ya ka jing khuslai jong phi tip ne em usoitan de ukwa yang ai phi ban khuslai bai namar ke ka bangi khuslai kata ka nang sniu nang sniu badangi khuslai ka jinga dai ka nang sniu ka jinga dai usoitan nang yo on pen sniu ka jinga dai badangi khuslai ka jing ko jing khia ka mon nang pang usoitan nang yo ban nang pen si tom yangi badangi khuslai nagi khon phini iki ba sosi ki dang ja namar usoitan ujio ban tre ha ka por bangi khuslai haga por bagi khuslai dega por ka ba ka kamba ka jong blai kanom ja nagadao ban ja ki kamba Bret how try du ka jing khuslai ka jong pi baro namar haga clip mat ka ba pi Bret u try ong ngan sumar manga ngan ra manga ngan pen khia manga ngan pe manga ngan pen im manga ngan le kamba ong u try ba da pin tre ban khuslai nagadao su Bret kum du pin Bret ka jing khuslai da ka ba pi rong ka jing duai Jaka ban khuslai duai bun sin ngi tingi khambun por ha ka khuslai ban ha ka duai ngi duai san minin ngi khuslai shi sngi aga daw yang in sange no ban khuslai yang in pelut por ban duai ya thu e ka jingnon kam ka jong pi baro ki e ka jing shem jong pi ki e ka jing mat ka jong pi ki e jing duna ki jingnon kam jong pi ya thu lo da trai ki ta baro ban hadien ba phila dep ban duai shanya no ho trai ka jing bakla ga long ni la duai tang bala dep duai sa ka khuslai bihan hadien bala duai shanya duai pat ngai bo trai un le be ki kamba be chaki kular ke jong be up kermen be de ka jing ai ngo U Blei shakri be U Blei hadien ba phila duai marwa U Blei wong gan sumar sukher manga sophang jong pi namta i kurim jong pi U Blei ula ban pen kelai in sawan pai sho Blei la de phim tre ban khuslai phi shanya U Blei phi duai pat phi sedang ban shanya U Blei phi ni U Blei pen poi i kurim jong pi ka jing kalau mon kan sawan biang ka jing i ka jing long ko we ka jing stho jing namta ki khon jong pi U Blei sa kata e ki haba phi duai shirhem haba phi shanya U Blei kin sa kalab mon namta ka kam jong pi ka lawai ka jong pi kan sa pernai ne mar U Blei ula pen kre ya ka lawai
kaba pernai da jongfi dagi khon jongfi nga daw yang inam tre ban khuslai ka jingkhuslai ka di tang ka jing pen serwa kaya ka po pada khuslai palan ting ting ngidu tia du demro jalot ka jing kemen jing suk ngi swai ngi ring swai ngi telot ting ting yo pang kalawan ban tan bun ba ki ba pha check up la shem bam nan jing pang kemen henry ki hitom pat ki telot pat bali ka daw golong ba khia pat ki jing perkat ka sayo itu ka jing mat jing perkat ka balong depress no tension khia jing mon hadu bangi artatin U Blei ngi shu ting bai ngi shu pos new kulmar ting ting ngi khyum kalaman bani ki wei ni kren kulmar ngi perkat kulmar ka daw boro di ba ka yo Jaka ka jing khuslai pitip ne ama ka bible udon wei breu jong U Blei tau di Lumsohphoh ubatho ye ka city ki Philippi ka di ka city latip ka kum ka city jo ka jingkemen ka ba utho shibun ba ki kantin jingkemen to pin le kemen ho trai ya ka di ka city ki Philippi utho haying bendi ha ka Jaka ka bala penshitom yu ha ka jigisha haying bendi ka di ka Jaka ka ba un sosi un shuyam un khuslai henry wa Lumsohphoh ude briu ubaga jingkhuslai kam juyo Jaka yo wala da udon haying bendi ude briu juga Jingduwai ude briu juga Jingiasyllok U Blei briu ba jet ban kemen ho trai briu banang ban Sngi U Blei namar utip U Blei sumari o utip ba ki ja ban bahas sudah da utip banang ban aingo U Blei wat apdeng juga tau di Lumsohphoh utho city utho ya ka bible utho ya ka city ya ka New Testament utho na ying bendi ya ka city ke Philippi ka city juga jingkemen ubriu ber bendi utho mani ka city juga jingkemen ban I men simi ke bangai po Philippi da ka bu ong gumne ha ka city ke Philippi ka long basaw da ka basaw ong to pin le kemen no how try hala ka sngi ong pan to pin le kemen how try kwa ban ki bangai po Philippi kin jet ban kemen how try wat apdeng ki jing ma phiru ya pin le kemen how try wat apdeng ki jodi ki jing compare kai ka ba mat ka jing em jong pi tang ba pi jet ban kemen how try let's say pi ong kum nongan kemen how try ha bang apang ha bang mat jing jen jar ha ba shibun ki jing thang ka jing em noi pi jet ban kemen how try namar utrai udon ban pi ulong nong yarap ulong pelaj nong tei ulong pen em ulong pen khia U Blei jang ki kamba unong sumar udon ban pi te jet ban kemen how Jesus ong try ngan jet ban kemen ame nar medan mame ban ngau unong sumar unong ra ka jing em jang ka ying ka joka ka daw Lumsohphoh wong jet ban kemen how try namar pi jet ban kemen how try ka bor ka jung U Blei kan man ka jing em jong pi ka jung pen sle ka jing trai ka jung U Blei kan wan ka jing em ka jong pi nang tau Lumsohphoh wong ai ba ka jing yaisha ka jong pi kan pau ki priyo baro na ka liang ka jong pi yaisha apeng ka jing yai ne ba utrai apeng ka jing ba yaisha ba ki para priyo wanum knyo jet ban yaisha wanum ile persha jet ban yaisha tadi pi yaisha U Blei utrai ban kata eke ba utrai U Blei utrai ro ban pentamai bori ka jing em jong pi ro namar pinam sakut sa apeng ka jing utrai un thau ya galat kumno pin lai kat ba pidang don apeng ka jing yaisha namar kanong kadon kanong juga jing yaisha U Blei un le kamba ba pi yaisha mar U Blei don ba pi nangta susu ong haga dekat ka ban riu wat khuslai ke ro henry ke baro de ka Jingduwai de ka jing aingo to pin pentip de ka jing kam ka jong pi U Trai wat khuslai ka bible kam sha yang bagi khuslai ladangi khuslai U Blei yo ban trai ladangi jet ban duai ban Sngi U Blei ban aingo U Blei dihanta ka U Blei un trai ban yarap ban ra ban kerkhu ban le kamba haga jing em jong pi kurim jong pi ki khon jong pi ka kam jong pi ka lawe ki jong pi ka daw wat khuslai jet ban duai ban Sngi U Blei te ka jing suk ka jong Blei ka palat ka jing shampang kan rija jaya pi ka mun la de pi jet ban aingo U Blei ban duai ban Sngi U Blei kan wan ka jing suk ka jong Blei ka jing em jong pi ka daw Blei kwa ba ya ka jing em jong pi on pendap de ka jing suk ka jong ya ka ban sim jong pi on pendap de ka jing kemen de ka bor ka jong U Blei kwa ban le kamba ka jing em jong pi ka daw try Bret swai ka jing khuslai ka jong pi baro naro try un sumari pi ka mot un ya shem ka jing non kam ka jong pi baro try un ya shem ka jing non kam ka jong pi baro haba pi jet banam khuslai ban Sngi U Trai
kitip ni em hakapor ka phim poi perkhat ki ai kin ya bai ren ti lot kin thmai lot hakapor phim poi perkhat phin khia but phin play ai lot ik chen kam jong phi baro mar U Blei ulong U Blei bala ban le ki kamba naga down jing khot ni ka sngi ka long yang in Bret ki jingkhuslai ki jungi how try na barba U Blei om ngalong manga unong sumar joki uban ra uban kenti uban kerkhu uban tei uban ba uban penyo pat ek phila do no uban kerkhu arsha ek jing im jopi uban pendon buram pat ek hing ka sem ni ka jing dei ka jongpi to blin kerkhu i phini ka sngi yang in shania U Blei yang in le ek mon ka jong Blei ha ka ni ka sngi ne ko por ngan duain da jongpi ko pa nga wana khamat jome le mau Jesus Christ ban duain de ki khon ka jome Hagri ka sngi kala jet no ban shanya ya me om shu ban khuslai namar ka jing khuslai ka ka pop ka jing khuslai ka jing perlut kai ya ka por ka jing khuslai ka atiar ka jing soitan kumno ban kejap no ka jing ngai kumno ban pen pang pen stom ban pendu thia du dem kumno ban pen jat ka jing em jungi ban pen sep ting ngi ka daw uyale kat bala ban pen khuslai ngi henry hagri ka jan met ko twa ngi jet ban ngech yame ban shanya yame ban twai hame ban ya thu ame ki jinon kam ban Bret no hame ki khuslai baro nabar ngitep badon mame U Blei jongi ubalong unong sumar jongi unong rap jongi unong da unong pen khia unong pelai unong tei unong pen im unong pen bahai ka jing im ka ying ka sem ko trai ngitep bangidon yame U Blei ba ki kilong ki bala hame ko trai ngadwai na kamanta ki khon ke chome ni ka sngi meneshem me ki jinon kam jongi pentngen ni ka ba so si ko trai ta e korem ko trai ba in one shika jing kala wat hangno idon A Blei trai pen bai ka do no snadori e pen poi shika jing kala mat pen long i ba in hi biang A Blei shei korem ko trai kandon ka jinglong ka wei ka jing so tho jing mat biang ko trai ji so Blei ta e ki khon ba kin one shika jing kala mat pen long ki ba kin long ki khon ki ba mat ye me ki ba shame me ki khon ki ba kran ki khon ki ba kerkhu Blei ta e ki persa korem ke jong ki rukum jo ba kin poi shika jing kala mat perkhia ka jing pang ne ka jing im chuki ne ka met ka jong ki kta ekin men ki parai ki kmi ki pa ka jong ki bhaying ke sem chuki bakin wan shika jing kala mat perkhia eki ne ka jing pang jing stom thau thmai ka dot ka jing im ka jing long ka jong ki tei ma me ka ying ka sem ka jong ki ko trai pen bai pen wan dur pen bha e ka ying ka sem tap ne ka snamu jisu ka ying ka sem jong ki meni shem ki jinon kam ka jong ki met men sem ko trai ji so lai kar khoni ka sngi ye ka jing ye ka kam ga ba ki trai ka no ko ba ki trai ki kta men kar khoni ka sngi ko trai kar khu ka jing puli ki ben play ka jing puli kar khu ka exams ka jong ki badon play ka exams ko trai ji so ai ka jing ko jing khia ye ki ba pen kre exams ko ai jing stand ai jing ye ki ko trai A Blei ka trai ji so Blei nga dwai na ka banta ki ben hospital ro ni ka sngi pen khia ye ki le kam ba ta edu ki ben hospital ki ma ka jing pen khia Blei ka jome ta iki khot met ki bat ka jong ki ken klan pat A Blei don ki ba pang be stom hayinga sem ru kum chu ki ba snap ina ka ktin ka jome ni ka por ki ba pang be stom da ka kertengu ji su nga be a shop nga mak ina ka jing pang ni ka met ka phat ka jong ki kren ni ka jing khia ka ba da ka jing chem snam u ji su kan wan ka jing khia haka shing ka jong ki ka snam ka jong ki haki thit ka jaw ki dot gem ka jong ki haka shadem ka rendang ka sni do nadu clear du ka jat long bala pen khia iki ni ka clip ma da ka bor ka kerteng ka snam ka Jesus Christ A Blei ko trai sat no da ka snam ka jome ka jing pang ka jing shitom da ka met ka jong ki ko trai sat no edu addiction baro ro da ka snam jome ka trai ka jing em joge da ka jing snew baro sat go da ka snam ka jome ka trai to ka jing trai ka jong sim quick kan wan ka jing em joge to ka jing plat no iki da ka jing long ka ba rem ka jing long ka ba snew ko trai A Blei ka jing em joge to thau thmai lu ka jing em jong ki baro lang perkhia kran ki met men sim jing mot chang perkhat ko trai ki badon ha pedeng ke jinglong depress khia jing mot chang perkhat pelat no ekin tu ke jing khia jing mot chang perkhat ai ki ke jing mot ki baklan ke jing mot ukres kan ko trai pendap dalade ke jing im juki ken im ke jing im ukres hang ne slaj ko perthai nang ne shakmat pen sle eki pendap jing sok pendap jing kemen pendap jing style pendap jing ai ki ko trai pendap ki de ka bor ke jome ke jing im ke jong ki ko trai ker khuru ani ke sngi ye ka try ka kam ka bagi try A Blei kan no ka bagi try nga kren bakan say so ai jing start ki shibon
bakin ka ege bakitrai ken stang ban yo nong ban yo ya ka jing yo ka bun ablei ka kamai ka jong ki ka trai ablei ka khui ki bam pat yo kam ai ka kam ka ba biang ki ka trai ka chaka ka ba de biang don ki ba pen kre ka shong kha shong ban men ka khui ka jing pen kre ka jing tiu kurem ka trai ka khui ka long yeng ka chong ki don ki ba don ka jing ra khi ka birthday ro ni ka sngem men ka khui ki ka jing ko jing khia ka khui ka jing em chong ki roi ki man ba ka khui ki rutum men ka si ka khui ki rang ba ki long ki mi ka khui ki khon sam lai ka khui ki hap ki baret ka khui ki khna ki khlong baro lang tap ki ka snam jome ha ki ka sem jong ki kren ka jing ko jing khia kan wan hadu ki khlong khna pen khia ki ni ka jing pang jer ho ka chet met ka jing kha met jing bayong khli kanu ka jing pang ka ba khta e ka met ki khlong khna pen khia ki temen pen khia lut ye ki rang ba ki mi ki try ki mi ki pa ki khon na bai try ki de khot ka ying ka sem ka jing im jong ki ko try chi so le ki kamba lut ha ka ying ka sem jong ki try chi so lai te ga ying ka jong ki te ga jing im jong ki ko try chi so lai adwai ru kum jo ablai na ka banta ablai ki ba kwa e ba yo khon yo kti adwai ka jing pen khia ka chome ka met ka jong ki plong ba ka met kan sedang ban pun ablai konsep ba kin yo khon yo kti no ablai men le ki kamba ha ka ji ang not ka jong ki try ka khuru kum jo e ki ba pen kre ban thet jaka puta me ki ai ki ka jaka ka ba deibyang ka me ki yo ban thet ka dor ka ba deibyang ki ba thmu ban snaying sta semen ka khu ka ji thmu jong ki ablai pen roi ka kam ju ki la ban snai ka ying ka sem ki yo ka pisa ka ba bun ban pen dep ka jing sna don ki bom don ying ai ki de ka ying ai ki de ka jaka ablai try ai ki de ka kam ai de ka jing don kam ki jong ki ko try ka ba ki don kam e ko try chi so ba ya shamro ki jing don kam ki jong ki ha ki liang baro na pen bana da ka kerteng jisu ma pi ka basngap na du de ka sgi pin roi pin man ba pin koi pin ki akran pinang san ka ba kan jaman sim to ka jing kar khu ko jong try jisu kan put no ka jing em jong pi kan nu ka bo jo shaitan ka ba ta eki da ka kerteng jisu ka shop ka mak na pe ka bor ba man na ka jing em jong ki ka kerteng jisu na pe ko men sim ya mai yan ya ka ying ka sem ka men sim ka wara ka jing ya le ka jing ya shun ka jing ka ba wara ka jing pang ji stom nga pe na ka kerteng Jesus Christ na ka ying ka sem jong ki asan right na ka snam jisu ka ying ka sem jong ki try ka ying ka jong ki to ka jing doran kat ka jong kan long bat ki ha ka ying ka sem to ka jing snadur ka jong to ka jing yo kan ti ka jong ka ying ka sem jong ki to ka jing te ka jong ka ying ka sem jong ki ka jing em jong ki ko try sumari wei poi ni ka singi ka snap ka king ka jong hangnu ba ki lai ki wan to ka jing da ka jong kan long bat ki to ka jing kar khu ka jong kan long bat ki bat ka kam bat ka jing trai bat ki khon ki ti ka jong ki ni ka singi na IT no ki ti blai ka jong na ai ngo ma sngo ka jing duai ni ka por ha ka kerteng Jesus Christ ba nasring adwai amen